Pratham Bayar Self-Help Group Multi-Purpose Cooperative Society, ringkap baka District Legal Service Authority DLSA, kilapulong ya kelumpung hikai pa na kabenta kisamla lot kisamla bat ki kimi ki pa ha umsning halor ki jingma ki bami na gajing kerni gajing di drok ha ka shongkha shongman ha kerta badang kena bat ki kamle to met ya ki kenthai kena lapulong ya gajingnya pa le ni karali bala shimenta da gajing shong shit de ki samla kenthai bat chenrang ringkat ki kimi ki pa ka balazdang namadan umsning bat ya keleng ki dong jong kani kashnong Lepen bot da kecing lang ban batai pa halor kini kecing snew kiba pentroin bat penjat ikalong ying long sem bat ikajat ban riu hi barok kawai. Kiriu shempang kiba kentup yu ba W Karwan lang BPM jong ko umsning sin adi block Ushri Imarak officer in charge ko umsning police station Baroki Kala chairman ko umsning town dorbar kong is imle bat kong kium mau pnyang district legal service authority kilabatai ban pensyai sani ki kendon an ki bedai ban yakun persya ek jing sniu jing ki drok ka shongkha khna ba ka jing le to met ki kenthai khna Ashlim Baba trong thi ấy Jackie can say Dân ca sông kha Giàu rớt Bao chúa Là cả chính ăn nước Baba trong thi Giàu rớt Bao chúa Là cả chính ăn nước Baba trong thi Ai phớt chúa Sepang gajing persyak waya kene gajing di lani kene gajing kerni gajing penankam ya kini ki jing di penbuat kamtam kepada lengba jung liu drops di kemjuru haga bede ba gajing nankam lani kata gajing yele persyak ban khanglat ya kata gajing ya shongkha kabadang red Jakarta kabang pat dei kapor di bat haga jung kaporu kene kata ga program lani kata ga lali ke jopi ke bapiyo ban pensyai sepang kene ga ba gajing syawan bain kalau belum haki long yeng long sem, nak kalau haki liang jung baro, haki bentang ngim kampel ada ngim ong bagi day tangki kentai, riwat lah nak lewat lah kadairu nak liang jung kisrang, hamtam abai kendu haki yeng kesem lani haki imlang kesalang bagi stong kitau. Dikenai kedai kawai ka program kepada nak liang ke jung pi kum ka tumai bayar, Cluster Level Federation, apa kadai kaumsting filap pelong, ya kadai program bagi nang community ba kai ka bangila ra ya kadai kubor dan ba kadai ka rally lengba kini awareness ke bagi sayo ek ni percaya ke bakham ha syu lengba kinong kren ki bahadien ngit kan long kajing hikai bat kan long kajing stang kumno ban wara ya kani kajing kala ya kajing bah po ke imlang kasalang de nak leng kejongan nak leng jong ke office jong video ni ai kajing kitbok kinweng ya kani ka CLF jong pi ba pinangya chikwan rengkat kajing trilang bat ka sengkenthai jong kani ka umsing tahun dorbar ke ba pilala banya ai lang FT keman ketika jong pi rengkat kajing ke kersan nak kalian juga department di bawah di bangila bani trilang hakabedi banwan ra ekajing pa ko ke imlang kasalang di nak benta juga takatahi of children kajing shalang pat yaki khna barbuat is no bakilong ki khna ikloi bha ban pen bi yaki bentang gidon public si ki kimi ki pa ki baduk ki bajenjar ki bamla ban besar la ni pen he pen san ye ki jong ki khun la don manu bawan ban ong yaki ba kadon kejaka ha ka ba ini ki khna kila ban le school bat kila ru ban trei ha ka ju ka ko nang ba kila ban yo da kamai ka ji ka ba biang andrei ki kimi ki pa da ka jing bom snow tu ni ka jing bom snow ai ni ka jing snow ban kila ban pin bit pin biang le ikun jong ki bat kila ru ban pendap ye ka jing dan kam jong ki yeng ka sam jong ki pha ye la ki jong ki khun ban lek cha kita ki jaka ba pher ban ai ya kita ki khun jong ki sha kita ki briu di menta ba de ki ni ki trafficker la da la yo ya kita ki khna ki de ayu ba de kini ba de ki trafficker ba de kita ki nong shalang ye ki briu la da la yo ya kita ki khna
kelang yaki syaki jaka ba kin khayi ya kemet jengki ki pelong ki aino syakita ki jaka ha ka ba ki don la ka jong ka association jengki ni ki bri ba kin dino syakita ki jaka ha ka ta ka jaka sisien ba kila syadi syakita ki jaka kini ki bri kila bende kat bamon ya kita ki kena da ka ba ki penen kam yaki ba kin long kita ki nong dimen kila ru ban ayaki le sila da kim long hakata kam long yak ta ki khna ban pendan kam hakata ka ban di met ru la ai no iki bakin long la di no pateng ki wei pat bakin long kum kita ki merau ban trei haki wei pat ki jaka ba pher nang ta kila ru ban shalan yakini ki khna shaki wei pat ki jaka ha ka ba kila ban extract la di ban sei no yaki met yaki jing don yaki dok met yaki dekat met jong kita ki kena desi don manu ba sistem kuon bari spa ne nak yeng ki bari spa ki don kam ki organs kum ki ki kidney kum ki khalai nata ki kui pat ki banta jong ka dekat met ha ka ba ki la ban replace mo ban ya ban bu ki wei pat ki dekat met ki la ban shalan kita ban yo ban sei no ya kita ki dekat met na uta ki kena ban penan kampat ha kita ki kuon jong ki ba dan kita kejing pang jing sistem kila ruban lada kita ki kena lada la dep ban sei kunta kim long kam shu ban pentrei kam haki wei pat ki benta kila ban bu no ya ki pat si ki jaka bakin krong kin shong haki si jaka chile bu man step bakin wan shaw no da miet ban pen krong ya ki ban pelong ke jing kamai pisa na ke benta jong kita ki ki company lane ki long pun ki company berit betul lane ki group jong ki ban pinyo pisa nak benta jongki kamu ke imlang salang ke jongi ya kata ngimla ban len ke jing shong kha khna kha kani ka juk ka benta ke jur bha nang ta bade ke jing kerni jing kun samla hau jing di ben bua jong drops kade bakta ya ke imlang ka salang ke jongi ka bakta omdei ba bayu bom yo I ka ba mapi mat manga dani barok ibadan hang ni ngiyo I ya kita kijing jenjan kiba kum ka imlang ka salang kum ka yeng ka sem kaya kendu na kapor sa kapor di hang ni ngan kan kendiat chapang udros di kamdei shu ka topik lani kamdei shu kata kamat kaba pimpa ju sngo pilai ju sngo piju yo I bat piju lesi don kilong yem kibadan hang ni kibala shem bro di udros si abang ikren bet udai u dawai mo udai u dawai abang ipet hagi por kiba kam menshua kam duna kiba thok farmasi hagi dukan de dawai kiba bun hi thok drugstore dene drugs ki de ukenja dawai henrei abang ipendon kam bakla ya ka kapoi sha kata ka kentien ka bangi ong drug abuse ka bangi pendon kam sha palat uput klaim kajing batai jong doktor dan ni klaim kajing batai jong kinong sumar ni pendon kam bakla ya kini kajing di penduan hang ni pada kaba drugs sebangi kni sebangi imut bancaran ni kathau be ya u heroin bat ya kini ki tablets kiba ki kun samla jungi pendekam bakla kaba kinyo ya kata kaba kiong kata ka jinglong kaba bala ban penlong penper lagi weipat larang idi yung ni drugs kata directly ya kata ka jimut cepat hat ke jongi kata ya kamet kepat ke jongi nang ta kadang iong bahaka abang idi drugs kamdei ke balong baik bang idi drugs akut no kata hibun ki bentah kalong circle kata ya kamet kepat jong nong di kata ya jimut jong perkat jong nong di kata ya kayeng kesem na kalong yung sem ayu wan kata ya baru si yang sistem bal suki kata ya kaimlang kasalah abadon nong di drugs apa usnong katau ya kayeng kesem dihapan pikir bah ya jingdon jing em jong dihapan pikir bah namar balai kini kibadi drugs kidan kambe yu drugs hakanu karukom lada dai bantu lada dai banluti lada dai ban penyap ya kata rukin thom napang namar balai kamet jongki kadawa kajing dikiat dan ni kajing kerni hakimi pak kajing di penbuat ka compare kamlong kumbak kerni hau bu na ka bentau tu unong di drugs si sisien baladon kam yu drugs kadon kapor ka ba umtik breu shu ulong bet ba kajing mut ju lani jong u lani kanong di drugs
kalau baik ba udai ban yo ban satisfied ya kata kajing don kam kamet ke chong mo dia na kata kadau kalau dai ka high time na ka banta jongi wei pi wei kum ba pimi banta kum kilong kami kun samla ki mi ranti mo dang duna mar homesting la bun ha ki kena di drugs ndai hang ni kilong kami kilong pa ki mami kilang duna ndai kani ka dai sedang le sing nang nang ni syahmat ni nang sim susu kilat kilenti ban sim khia ya kani kakap Tinang takat kum kenikaan kerta ban syongkha na kabenta kena shinrang kadai arpuai snam but na kabenta kena kente kadai khat prasnam shujrang di kino ki kena kadai poi kha dunai kini kisnam balabo kat kum kenikaan kalong kababian bat la ban penstong kat kum ki kendon jong kenikaan ting mo kum ki kimi ki khapang atharai ki bom tip ki pensyong kurim no ki kur ki badang red dan pereng ki kimi papat ki betip ki tip bakalong kababian tang ba ki khen ba tang ba ki la ya sup alyang mamla ni tang ba la ya hun baro alyang kur ki pensyong jubor ki kunendre wat nang sutu baklang ba kat kum kenikaan kalong ka ba bian bat kum bang la ya ban meni la ban pensyong kat kum ki kendon jong kenika an ti ke UNICF mo ke United Nation Children Fund kini ketika kenhuan ke kami ke baha kami jongki kena kini ke ong ba ke jingshong kha jongki kena ki badang red kelong ke ai ke ba ta ya ke ba ke penken ya ke hok long briu man briu di ke jingshong kha kena hakirta ki bompat dei por kelong ke ai ke ba ban ya le ban ya khun ban penduna namar kala arung ha ki thiet jong kata riti ke dostor dan ki benta jong dari India ki pensyong kurum no ki kun ki padang red nama ki ken ba ka di ka rukom ka dostor ka jongki tang banya lia ban penduna pad kalong ka ai ke ba tiket kum ka census ka ba 8,000 iwei ka la pau shai ba hadu iwei point san million ki kun ki badang hapo khat san snem ki la ya poi kha bat kani ka wan ra no ka jingdu nong ye ki kun ki kena ki jongki nama ki la do no ya ka lat ban puli kila adu no ya ka por ya le kai kila adu no e ka jingi jadi kmi khpa na ma kila don la ka jongka yeng kasam kila adu no ya ka por khna bapura ka jongki nang ta ka sawan pat ka jing armet jongka khna kan thai ka jing kun ka jongka ti ting de na kani ka daw ba ka jing armet jongka kan thai ka khta pat ya ka pat ki khia ka jongka na ma dan ki por ba ka la ban pun i khulung i bampat yang benai la ni ita i khulung ba ka pun ya ide i badan ka jing stom ha ka met bat kani kadika ai ka ba kta ya ka met jongka kan thai bat ha ka ba khadu ka wan ru ka jing kendrum kendram haying hasam naman ki khana bro arngut ha ka jing long khana badang red ki dang dei ka por ban pule hendrai ki la shim no e ka jing long rang ba ki la te no e ka long yin ki ha ban belang ti ban yo e ka kam ka jam ka ba biang ru kim yo na ma ba ki dang ren ti kani kadika ai ka ba wan ra no e ka jing kulmar haying hasam